chính em tăng chỉ bỏ balik keng hap kya kaling kot yaki an labo ubrengi penkulmat kay hangta chính em ka jenja Presiden ka United Democratic Party UDP Youth Wing balong ru menteri ka Sarkar Jala ba Kermen Shela ulaong ba ka Sarkar Jala kala dai bantung dakikan huntok kit halor ka jingsha keno don kdi menteri ka Sarkar MDA tu hakikam khai drops la ban kedeu hang ni ban nakaliang Presiden ka Meghalaya Pradesh Congress Committee MPCC ba Vincent H Pala ulakeno ba uba senyau halang dhar udon keti ban bay pisa na kabenta ban khayi drok ha kajala habakren syakilat pathai kubor uba kermen shela ulong ba uno udukon ni ubriu omla ban syukeno yano ru khlem nong rim hanrai wat lakataru habami kene kajing keno persya ya uwei na ki menteri ka Sarkar MDA kala ban long ba ki don yaki sakhi sebut ki babiang ban pensisha namar hang ni kamdei baki keno halor udewyong ni kakiat hanrei halor udrox ubang ngimkwa ba unyo suthi hal kajala uba shela ulong shu ba omdon jingtip mano badai bat mano balaj hanrei ai ba ka an kanle ya ka badon kam bat ladalap ba udon kti shisha ladai ban weng no sendon om tang na ka Sarkar hanrei wat na kajalaru bat la kadeuru ba ubasha keno uladairu ban pensyai halor kani uba shela ula pentibru ba nakaliang ka Youth of Presbyterian Church Rambai shen kan pelong ya ka awareness program ban ai jingshai halor ka jings new udrop da ka ba kadeuru ba kum kini ki awareness program dei ban pelong aman kisnong nang ban la ban te lakam ya udrop ha ka jala